Ki kmie ki kpa lem bad u hynmen ki la ap ban ïoh ban rakhe ïa ki jingdap 22 snem jong ka samla Shirel Kolan, kaba dei ha ka step sngi U Blei, pynban u lyoh badum u la wan kah ïa ka ïing ka sem, ha kaba katei ka samla ka la shim noh ïa la ka jong ka jingim ha katei ka step. U hynmen u la ïam kthang, u la nang pyrkhat ba ka para jong u ka dei kaba shlur ban ïakhun ïa ki jingpang kiba la ban kumba shisnem kynthih. Pynban phewse ka para kam lah shah shuh ban dang ïohsngew ïa ki sur jong ki saw kynroh kiba lah ban ktah ïa ki jingpyrkhat ka jong ka. Ka para jong nga ka la kynran dien noh bad ka la ïeh noh shadien ïa ki kyntien ai mynsiem ki jong nga. Ka nongshah thombor kaba la lait na kti jong ki Hamas bad kaba la pynkut noh ïa la ka jong ka jingim. Katei ka nongshah thombor kaba la tip kyrteng kum ka Shirel Kolan ka la shim noh ïa la ka jong ka jingim ha ka sngi kha ka jong ka, kaba dei ruh ha ka 20 tarik u Risaw 2024. Katei ka lanot kaba la ïaleh pyrshah ïa ka jingpang PSTD lane Post Traumatic Stress Disorder lane ka jingpang kaba lah ban ktah ïa ka jingshah thombor kaba wanrah ruh ïa ka jingkhia jingmut. Ka Shirel Kolan kaba dei ruh ban pynlut ïa la ka jong ka sngi kha lem bad kiba ha ïing ba sem. Kiba ha ïing ba sem ka jong ka ki la thmu ban leit rakhe ïa katei ka sngi kyrpang jong ka sha ka lam sepsngi kaba don ka kynroh ha ka nongbah Jerusalem, bad ruh ban leit jngoh artat ïa ka jingtep jong ki kmie tymmen kpa tymmen ka jong ki. Ka 7 tarik u Risaw ka dei ka sngi jong ka jingïam briew kaba kiba bun bah ki la shah pynïap ha katei ka sngi, ha ka tamasa rwai Nova. Katei ka jingjia ka la ktah jur ïa kiba bun bah ki paidbah kiba don ha katei ka tamasa rwai bad kaba la wanrah ruh ïa ka jingeh kaba khraw, khamtam ha kaba ka ktah ïa ka koit ka khiah jong ka jabieng. Kiba ha ïing jong ka Golan ki la kynnoh ruh ba ka bor synshar jong ka Israel kam shym la lah ban ai ka jingkyrshan kaba pura, khamtam ha kaba ïadei bad ka tnat jong ka koit ka khiah kiba lah ruh ban sumar ïa ki bor jabieng kiba la shah ktah ha ka jingthombor jong ki Hamas. U hynmen jong ka Shirel u la ïohi ruh ïa ka jingkynran dien noh jong ka para ban wad jingïarap. Ka la ïathuh ruh ha u ba kane ka jylla kam shym la lah ban ai ka jingïarap kaba biang pura bha na ka bynta ka koit ka khiah ka jong ka lem bad kiba shah ktah. Bad une u para jong ka ruh u la kyntu ïa ka jylla ba kan shim khia khnang ba kiba bun kin lait na ka jingpynïap ïa lade. Ka Golan lem bad u paralok jong ka ki la ïoh ban phet krat bad lait im thwit na kti jong ka jingshah pynïap ha ka tamasa ha ka por ka jingpynïap dusmon da ki lehnoh Hamas kaba dang ïaid shakhmat. 364 ngut kiba la shah pynïap ha ki lehnoh kiba la ïalam da ka Hamas. Bad ki don ruh ki katto katne kiba la wan sha katei ka tamasa kiba la shu mynsaw jur bad kiba la mad ruh ïa ka jingshah lehbeiñ kaba shyrkhei da kaba ki la shah ot ïa ka met ka jong ki bad shah rah bor. Ka Golan ha katei ka kordit ka la ïoh ka jingïarap na ka jaitbynriew rit paid kaba dei ka Nova, ym na ka jylla, la ïathuh da u hynmen jong ka. U hynmen jong ka Golan u la pynrem ruh da kaba ong ba ka jingtlot jong ka sorkar ba ka para lem bad kiwei kiwei de ki la shah thombor. Haduh ba shisnem kynthih ka im ha ka jingmong ka doh bad mynsiem, haduh ba kam lah shah shuh, dei ha ka step sngi U Blei jong ka 20 tarik u Risaw ka para ka pynkut noh ïa la ka jingring mynsiem. Kum ban shu pynkynmaw ba ka jinghiar thma jong ki Hamas ka dei ha ka 7 tarik u Risaw 2023 ha ka tamasa rwai Nova. Bad dei na katei ka daw jong ka jinghiar thma ki lehnoh Hamas la pynlong ïa ka Shirel ba kan mynsaw bad ktah ruh ïa ki bor pyrkhat. Bad la pynlong ruh ka jingïam briew kaba shyrkhei ki nongpurat jong ka Israel ha ka jingïa-umsnam ha katei ka sngi.